Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat bad pynkmen ïa ki paidbah hadien ka jingïohi jngai jong uwei u rangbah uba da ka jingtrei shitom u la lah ban tei ïa kawei ka jaka jngohkai kaba itynnat bad kaba nyngkong tam ha Nongstoiñ, kaba la jer kyrteng ka Martyr Eco Park cum Resort, kaba don hapoh ka dong Pungsior jong ka shnong Mawrohsyiar Nongstoiñ, bad kaba la long trai da u Bah Martyr Kharjahrin uba na ka shnong Tihsaw Nongstoiñ. Ha katei ka jaka leit kai pyngngad ba itynnat, ki don shibun jait ki jingïalehkai na ka bynta ki khynnah rit, ka jaka kieng lieng, ka jaka shong soh padoi, ki jaka shong syntuid, ka restaurant, ka pung ba itynnat bad kiwei kiwei. Ïa katei ka jaka jngohkai utei u rangbah u la sdang ban pruid dak naduh u snem 2012 bad u la lah ban pyndep noh mynta u snem bad la ïoh shisyndon ban plie ïa ka da u MLA barim ka Nongstoiñ uba long u co-chairman ban bynta jong ka MEDC, u Bah Macmillan Byrsat, uba la ai ka jingïaroh ïa ka jingïohi jngai bad ka jingshemphang jong utei u rangbah ban tei ïa katei ka Eco Park kaba nyngkong tam ha Nongstoiñ. Ha katei ka sngi na ka liang ka ïing ka sem u Bah Martyr ki la ïoh ban ai sngewbha ruh sha ki phra tylli ki longïing baduk da ki jaiñkup bad ki jaiñsiang thiah bad kiwei kiwei ki tiar. Ha katei ka sngi la ïadon lang ruh ki ophisar na ka tnat District Industrial Centre Nongstoiñ, ki nongïalam shnong na ka shnong Mawrohsyiar, Tihsaw, Pyndengrei, kiba ha ïing ha sem jong u Bah Martyr Kharjahrin bad kiwei kiwei. Bhai thap ti baroh khoit. Kaba pynbna ba ïa kane ka Martyr Eco Park kaba don hapoh ka shnong Mawrohsyiar ha ka kyntoit Pungsior la plie noh mynta, actually ba beit te kynrad nongthaw nongkat ba kane ka Eco Park jong Bah Long kan pynlong ïa kiba bun balang na kylleng ka thaiñ jong ngi, na kylleng ka jylla ka jong ngi kin wan peit kai. Ki wan ka investment jong ki, ki wan hangne. Ym dei ba ïoh nong tang Bah Long, ym dei shu bakla kata. Teng teng ngi ki pyrkhat te, oh, shu ïoh kamai tang uto. Shu ïa shong ha dukan sha hangne tai shu dak ksuid ma ïa kiew to ka mut ba. Khasi ngeit dak ksuid balei ka tip. Ka jingdak ksuid man ka sngi ngi dak ksuid ma ngi kan sniew para briew. Kata ka dei ka kamram, ka jinglong jong ngi kum ka jaitbynriew jong ngi. Ba nga ong tang kawei ba kynmaw. Wat ai ba ka jingsngew kan ïalam ïa ngi. Wat ai ba ka jingsngew kan ïalam. Ai ba ka jingshisha kan ïalam. Teng teng ngi lada kren sniew ngi sngewtynnat ba ban ïarkhie ruh lada kren sniew ïano ïano. Hynrei ngi pyrkhat arsien pat. Lada ngi kwah ban tei ïa ka thaiñ bad ka dong, lada ngi kwah ban tei ïa ka jaitbynriew, wat nym shah ïalam da ka jingsngew. Kata te ka dei ka rukom pyrkhat ka jong nga. Ngam ju shah ïalam, nga ai nuksa ïa phi, ngam ju shah ïalam da ka jingsngew. Nga shah ong ba naduh dang rit nga ong ba I should not guide by emotion, but I should guide by reason. Kata ka dei ka principle. Ba ngim dei shuh ban nang shah ïalam lawei balei. Man ki kam ngi shah pynwit ha West Khasi Hills District jong ngi. Man ki kam. Nga ong ïa phi namar ka jingbha jong ka Nongstoiñ. Namar ka jingroi ka jingpar jong ka Nongstoiñ. Ngam salia. Phi peit 5 snem. Kiei ki kam. Nga ai nuksa ïa phi. Mynta jan shi snem sanction 12 tylli ki skul ha West Khasi Hills District, Nongstoiñ constituency jong ngi nil. Ym dei ma ka kren politics. Namar ngam ju shah ïalam da ka jingsngew. Te tang kita ki ktien, ka program jong Bah Long mynta ka sngi ka long ba nga ïa Bah Long la sngew kum para nga ong ïa phi. Ngam sngew da kumwei pat. Teng teng nga dang shong kai dukan Bah Long wan, Bah Long nga phi dei wei phi wan ïing kali to. Phim pat ïoh jingbit. Haduh kata ngi don kata ka jingïadei ma ba ka jingïadei. Ka jingïadei. Lada ngi don kata ka rukom pyrkhat ka positive thinking ba ong. Pyrkhat ïa ka beit, wat nym pyrkhat ïa kaba da kumwei pat. U stad u ong ba a negative thinking will lead to hell. Ïa. Utu ba pyrkhat da khongpong man ka por ka utu un leit sha kata ka Khasi ong kaba sngew to met ba ka kyntien ban ong. Nga tharai ïa te bha ïa kata. Te khadduh ïa wai khad na nga wai nga. Sngewbha ka jingkhublei kaba kyrpang ïa iwei pa iwei ba don ha ka ngi ha ka dei. Ka kam hi ka dei beit na lade. Lada phi don kano kano ka jingthmu ba phin leh ïa kano kano ka kam, pynleit jingmut beit, bad don beit ka jingmut kaba skhem ba phi lah ban trei. Hooid, phin sa donkam ba phin wan ban mih sha ki tnat sorkar bapher bapher lyngba ba phin ïoh ïa ki jingtip kiba kham ïa ki jingïarap ba phi lah ban ïoh. Te ngi kum ki nongtrei sorkar ngi don ba ngin ïarap na ka bynta kita ki jingeh jong phi ba phi lah ban ïakynduh. Hynrei kaba kongsan eh ka dei kata ka jingthmu ka jong phi bad shisien ba phi la don ka jingthmu pyndep beit ïa kata ka nongrim ka jong phi. Khnang ba kan da poi haduh kane kumba long i Bah Norten. Te nga ai khublei shibun ïa phi, bad nga ngeit ba phin nang don ha ka met ka phad kaba shait ba khlaiñ bad phin nang lah ban leh shibun kiei kiei na bynta kane ka thaiñ, khnang ba ki briew jong ngi kin nang ïoh ban wan ban trei bad phi kumba la batai mynne i Bah ba kumba 50 ngut tang ki nongtrei phi la lah ban ai bylla hangne. Te ka long kaei kaei ka jingkyrkhu na bynta jong kito ruh. Ki skim ki bun bah hapoh office phi lah ban wan mih mano mano ruh. Ki long beit ban wan, ki don beit hapoh office. Wan kylli ki jingmut na ngi bun bah ba phi lah ban leh lyngba ki skim jong ngi kiba pher ba pher. Bad nga ngeit ba da phi la wan mih, phi la wan ïakynduh, ki sa bun kiei kiei kiba ngi lah ban batai phi kiba phi phin ym don ha jingthmu ka jong phi ruh, hynrei lada phi wan ïakynduh markhmat bad ngi, ki officer jong ngi ki don hangne hapoh office ban shong ban batai phi. Ki sa batai shibun bah kita ki jingmyntoi kiba phi lah ban ïoh ki schemes ki jong ngi. Homestay ka dei kawei, nangta ka PMEGP ka dei kawei, nangta ki don sa kane ka skim thymmai kiba ki dang launch mynta kaba ki khot ka Prime Minister Vishwakarma, ka dei ka skim kaba ki dang shu launch na ka central government, kaba ban ai jingïarap ïa kito ki briew kiba trei ki kam kti lajong, kiba rit baria, kim dei kine kiba trei ki kam machine, kiba trei kam kti.